chính em tăng chỉ bỏ ba lấy kênh hấp khía cả linh cột ya kỳ an lá bộ u lấy nghi bên cung mát để hàng ta chính em cả chân cha ka kerwo khubor balapalaj da Dr. Batske Marbo langba ka FBP Chongi da ka baong kumni hadin ka MP election ka NPP ka yale katla katyai ban penpau ba ka persya ya ka shinyam jong ka wei ka kanhun kani kile ban yo biang ya ka jingshania jong ki pat ba ha kani ka kanti ba menta ki menteri u lani ka wei hadin u ka wei pat o ba ki kerhu ban penpau syabar ia kajing persyak jongki ia kito ki bayaj ban pensneu thu ban khang bam do masi kani ka penpau syai ba kilating thot ban yo ja kerteng no na ka Meghalaya bat kumjuru na ki wei ki jela lada ka NPP ka ja no na Meghalaya kan ja da ka basuk na ki wei pat ki jela ka wei kajing ba ka NPP kaya kendu kadai ka kam bamsap bat ka kam pendap ram ya ka jela ti kinle kumnu ya kini bu jingkeli u Dr. Batske Marbo ha ka wei pat kaliang u Dr. Batske Marbo uloong ba u chief minister jong ka Meghalaya umju sange ban pensniu tenat ya kiskor jongi anda ka ba penmi sibun kiskim kibadon ki kerteng ki basniu tenat bha henrei ka jing kalong ba kini baro ki sulong kamkai Kim Wanra ya ka jing kentiu ya ka jing im ki pajba kani ka sarkar ka long thik kum ka advertisement ka sarkar MDE hadu menta kampat la ban pendep watang ya ki medical college ru ka state university ru ka bom i poi syai ki project sa kongreng lut ngikwa ban yoi ba ki kam jam ban ya ka tin